Trubor nakaslem jong unong Sain Hima. Hadian ke jingyo ya jing ujo na ki Samla wat kam wat jam ke Khasi Students Union West Khasi Hills ha ke jing alam Samla John Fisher Nong Siang President haringkat Samla Franklin Storming General Secretary kelaj bani kendo ya Deputy Commissioner ke West Khasi Hills ban IT ya ke jing tho ke belbesu ya ki mat ya ke baka Seng ke ajing mud ya ki board district umjuru ya ke DSC West Khasi Hills ha ke bede ba ke jing thong kam thong jam Samla John Fisher Nong Siang Uloong bakat kum ke jing i hakini kisnam baladab layu i shibun ki jing duna hakajing thong kam thong jam bat hakibabun ki aka baro kumta ka KSU hakani kasngi karalit ban IT hakajing tho haringkat ki khatnyo tali ki mat ya ka balabu ki bedei ba ki jinan kam baka DSC ka deban pendrung shu uloong ru baki katu kani ki mat ki ba khamdan kam ya ka baka KSU kala besu hakati ki jing tho kade halor ka jing thong kam kum ki member jong ka DSC ki dei ban long ki bala puli ki bala nang lastat Bat kim day kino ki Dkhot jong kono Seng Sain Hima sima namar kumbala i shibun ki jiduna ki jingja ki bala thungkam da ki nong yalam jong ki Seng Sain Hima sima harba kani kala penong ki Samla bakin du ki jingkermen bat bun ki Samla ki bakwa banwan tho exam hakikam bala khot da ki DSC kim kwa shu banwan namar ka jingdon kata ka jingle shiliang halor kani Samla John Fisher uloong baka KSU ka Dawa na UDC ba ude ban weng no Henry lasngu tho bana kalyang jong u shimla don ka bor ban le kumta ka KSU kan saya chakmat bandawa na ka sarkar bayakum kini ki member ka sarkar ka diban wengno district mentakasi lawan ki UDC hadin mangi la ya ki jing ujar na ki Samla wat kam wat jam hakini ki singi ki seng gula ale te hadin mangi le so ki jing ujing nam ka kalyang ka Seng ni lawan banai kini ka Dkhot jadi ban key points ki bangi ajimut ya district administration pada ka DSC bede ka jing tungkam markum bangi i hakini kisnam ki alai sibun ki jing duna bede ka jing tungkam tungjam mat ki jing duna haki iki bara tena kaliang jongi mentak singi lawan ban ai ki points hakanya tu ki points ki bede ka jing don kam ba ka DSC ka de pendrong te ka ba khamtam ek ban kong ek ni le kra bede ka jing tungkam kum ki member jo ka DSC Kini bandai ki nongtrai ki ba la pule ki graduate ki bla start ki bandai ki kino ki political appointees kino ki Dkhot jong kan ka Seng Hima sima markumbangi i hakini kisna kula adab sibun ki jing duna ki jing jing nam ki jing jia bla jiang i ki jing tungkam lengba kini ki noyalam jong kini ki political appointees baki la thong Ki Samla jungi hadin ma gilo i kene ladu jingkermen bat bun nak ki Samla ki wat banwan yele exam banwan ta exam nam ta kini ki pus ki per ke ba conduct ka DSC kim ko asu banwan mar ka jingdon kene ka jingle shiliang ila banong ke jing thung na lendet bakdor jong ki niki noilam jong ki niki Seng sima te nakaliang jungi kum kini la dawa bang ide ban nakaliang ka Deputy Commissioner di Banweng, bat nakaliang jong umdon kanika bor ba le ta te nakaliang jong sa ngaban ya syaka sarkar bandawa ba kum kini ki post ki member nakaliang ka sarkar ka di Banweng te kum juro habe de bat kawai pat ka point ka badon kam namar kum bang tiap ba Western District ka di ka jong ki bun ki office ki ba haba po ka rikasi dan nakaliang jong ko ba kino ki post ki ba hapo ka rikasi hapo Western District kide banlong majority kide ki khasi ki batip ya ka ten khasi hoy ngila bandon ki wiwe ki jaj benreu hapo district jongi henrei ki badon kam tam kino ki post ki ba ya kendu ya de bat ki khasi ni don kamban penrung di khasi kenapa kam kan ya bet ya jenti bila dawa ya audisi ba un persiang ban pendu no ya ka personal interview habe de bat ki post grade 3 grade 4 nomor kumbang i ki marks nang tei haba ki shem ki personal interview kabun ka marks ka de na po ka personal interview bani ka written test ki ko aba kum ki personal interview de pendu no nomor kumbang i jingtep na ki candidates ki balej pan interview bun ki thu but ke ik ba ki jingkili ki yok kami hap tu ka post ba ki lej te kum ki ki jingjang im ko asuban la ila Dawa UDC ba undai Banweng ni ka personal interview ba nak ni jung sa usikia
masih keren kini salor wede bakani kakam kini jing Dawa jungi casual nang contractual basis Ïaki ni ki por ki bladap sibun ki jing thung nalnden jing thung jong ki officer ki jing thung jong ki kino ki batre ha ko office thung lendet te kum kini ru ngila Dawa nak sarkar no deputy commissioner bau deiban weng bon nom ailat kum kini ki banjia yang nang ni sikmat nak kalian bisi lakular un simkia bo nom ailat shu ba kum kini ki jingjia ki banjia kamtam ki department ba per nama ki officer ngila lab kum hakiseng beladab nak kalian jongi ngila complain but nak kalian deputy commissioner la weng itu ki beri ki baca tungkam klem ki interview te mentaru Dawa nak bisi ba unde ban ailat kum kini ki jingjia kin jia yang kin tung lendet klem ka jing interview ni klem ka jing tip jong deputy commissioner kamera ta exam ila Dawa nak sarkar no deputy commissioner ba udai ban bu da CCTV ko apo examin hall nang ta personal interview kenang ba ki paj ba ki candidate ki labani ya ki jing sha la da ki la nem haki haka personal sejongki ba ki la nem ban le bha but kenang ba ki candidate kin hun kamen sem kumjur ki paj ba ki yok jing sha ni abiang kumbak lajah kini senam ngim ko asu kini ki bara bad lengba kini ki points ki ba ngila at menta ngit scam ba ka DST jongi kan sa la biang ban penmi ya ki Samla bade hok ban yo kham yang jongi kum ka Seng jok sama puli ngi kerpat ki Samla wat kam wat jam jongi bla start bla puli bla pendap ki jing puli per makim dei bandu jing kerman tang namar ba kedan ki jing duna hang ni hang tai ka jing bakla ni hakipor ki blalej la dan ki jing thung kam ki ba bean te nang ni chikmat ngeleng jongi ngilong ki ba pingar bangin dan bat pi ki Samla balada dan kini ki jing duna ni ki jing le tu ni ki jing thung kam bagdor lengba ki politician ni ki officer ngeleng jongi ngin simkhia bat ngin le teng bat ni kular ba ngeleng jongi ngin dan barbor bat pi ki Samla bat pin krakot bha pin le bha namar kum bangi jing tip ba udisi menta ubna in permi no eka notification biade ba ka jing thungkam ya DSC te nga ka kermen ba pin le bha ba krab ha kram kini yo usok jing job